kubor nakaslem jong unongsan hima. Uleng do kahima soyong uba basam phang thaba. Ringkat kitkhot ka executive committee kilapan syai bakam shemladon ka jingya di ne yathiet yakishnong ki baha bakasnat nong wa mautamur. Kumbala kenno da kitkhot ka joint action committee kabala lektor shadu ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Uleng do ulapan paw ya ka jing ngausi banyo i baki khun ki hajar ken lektor shadu ka office ka KHADC. Bat penrem namar kilapan julor ya ka jing don jing em jong ka council. Ulapan tebru baka KHADC kalakhot lang ya kahima soyong kahima jirang banya penbet halor kasnat nong wa mautamur kabanlong haka arpausan tarik mentau benai leber hajar arpauar ha office ka KHADC Di mga balong kumunda jang kahima soyong ngadan ngijing pensai ngijing keren kalong kumde halor ba ngijing jak berja ka perja ka suksil halo ka jing lei jong ka jesi na jong sayang hakat wi tarik munai balai arja puar te kadang ka jing le thermor to ki kamera ki tiar ki mar jong ka suksil ba khaju por kadang ka jing dawa kebedai yang aku mulung do kadang do ka jing kentho CM BM kumba nila pensai ko kubon ngeleng jing iru kamami akan tarik ba ngane gijing le jong ketu ngane gijing sim kebu golong gijing susi yang ika hima bat khun gi jar jong mas yang gat gijing susi alo gijing le jong tinggi iru gijing kentho jong ki gidan to gijing dawa baki ong ba nagliang lundo undan gijing tip hang bede sensa kada jong hima nagliang jong ni tip ni penyak be hima tik kat kum baju long hi pengi penyak ikam kejam kamnon geno bijing kejing le bakla ne jing le tam bakum kejing dawa jungki baro kilong kiba bomdan nong rem hong noro tingi bar hag bedai batka ting tho badai baknong wa mutumur ki ong ba ngiladi ya kenong wa mutumur ki ma jirang ne ngelang jing ikam dan kata kejing jadi yetiet Rekumba kini kekam hadum ta kadang sateng hadis sukses ba kunjuro nilayo XT bakal khatbiang nakaliang sukses haka arsan tarik lasi tadeng pa khaji kiskap yang kikhat nakaliang kunjung iki mas yang bas imdirang baki nong song jong nawa ketemu ba hadis sukses kan sngap ba halo ta kan saai yang rai te nakaliang jonga peram jor ba kini jingle jong KGC bat ke bakam ru ki khon ke jar jang ki mas yang kalong ke bakla bat ke chang rem hai ru ni penram kumbang penwi ko ba ke sukser ki ni ke de kentai modor ki jing le jing ki te ngaleng jang aku ke pensai tang ki ne bat bang penlong yu kini kejingalang ka ba kerpang na ka bentaban pensai ki katu ka ni ki kam ki ba kum ka hima bat ka extip dalbar jong ka hima ni de ban pensai halor ki jingmi jong ki kubor kini kisni keladap no kumbangi i kaladon ru untuk kumbakaja tena kaliang ka office jong lindo lembat ka extip darbar hima soyong baro kowe ngidan ban pencai katu kat ni hakabede bat kini kakam hakaba kalami ka jing kentho kami ka jing keno bat kidon ru ki kam ki bana kaliang ka hima ka extip darbar ni snu khia bat snu si kabalaja khatway tarik bat khatway tarik jong ni benai hai kabakat tu katni ki beriu ki belakam kum ki khon ki hajar ka hima soyong hakata ka syatri jong ka JSC kilalet ya kaban penjulo ya ki tiar kitar jong ka konsil ka jongi tekumta halor kata nakaliang ka hima dien mengiyo bania syong perkhat Nilas ngodai ban ai ka jing pensai ban ni penpau kumang laong ka jing snow khia ba ka jing snow si ka bakrau ba bat ni penrem juru ya kani ka jing le jong kani ka kenhon ot kumban ya tip lang na kabenta ki khon ki hajar jong ka hima soyong hibaro gawai ba halor kito ki jingja baro nakaliang ka hima kam shimdan bentai ai kam shin dan jing tip bat itu hiru yagini ki khon ki hajar ki mas yang ki bakam ya lagi
nyemdon kono bijing tep beki don ya kata kenhun handai ka sudai tang ka kam ko jongki ka baki sedak kitmu ya ka ban pen jaburam ya ka himahi barok wei te kumta halor kani kumbala kenok de gini ginong yalam jong kani ka kenhun ki babun ki jing kenok persya yauling dok jongi bat persya ru i ginong yalam badon buram jongi HKHADC kata kalong ka ba latangi pet hakatika jingjia lese kadeka bam don nong rem nakaliang kahima ngemla ban pediang ya ka bakum kini ki jing dawa ot ni kerpat iki wei pat ki khun ki hajar ku main la penmi ka kot ku bor ka khan riu terik jong ni benai ba menta ba nakaliang kahima ngem don ye ban ong hakabe dei ba ka jing dawa jong ki don ki wei ki khun ki hajar jong ki ma ki badan kam ya ki jing dawa jong ki ne ki office ba fer jong ka sarkar ten rengi kerpat baki de ban lej da kalenti da ka akor ka buram khnang bakan nom kta ya ka ijat jong ka himahi barok wei le se kanwan ra ya ka jingja buram jong ka shnong jong ki shnong ki thau ki jongi jong ka himahi barok wei lada kat tu kat ni kin shim ya ka an ka kti ka jong ki kin penjulori ki tiar kitar jong ka sarkar lani jong ka council te kumta ka jing kentu na kami jong ka office jong lingdo iki weiru ki khun ki hajar ki babun le se hang tu ni yo i ki khun ki hajar ki batang khendia reni dan ru pra phau tam ki snong hapo kahima daki phau hajar ki khun ki hajar ki bom tip ai ya kani ka jingja ten rei mangi barong ni ket lang ya ka bakum kani ka jingja ka bala pinja buram ya ka himahi barok wei te kumta ka be dei ba kata ko manglong nakaliang kahima ni penram jur bat ni penpauru baki ki jing ken kho leni ki jing ken no baki ni ki nong yalam jong ka JC ki la penpau hang tu ki long ki bom dan nong rem te kumba kalong ban penchai lor ka jing dawa ka jong ki ka jing ken no ka jong ki nadu usnam arajar khat khandai on ngala shimti ku musketeri jong ka hima ngampat sim yo i lani ya kendu i gini ginong yalam jong kai JC haka office jong lingdo ban ya ai jingmut lani ban ya thir halor kani ka kam ka bayade bat ka jingdawa ka jongki sisin ru kampat judan ka bukum kata henrei kini kilale sha ka office badan buram HKHADC ban dawa i kita kikam bat ban le ru i kitu kijat kam ki ban nakaliang kahima nyemla ban pedang tendai la da don kinu ki jingkwa ajingmut na ki khun ki hajar ka office jong lingdo ka pli ring hang ka kloi ban pedang ye ki jing ajingmut ka kloi ban ya ther ye ki ki baki khun ki hajar ki kwa na kamta ka bet ka piang ban na kamta ka jingyat bet ka sensyar khadar hapo kahimahi barok wei te kumta halor kini kimat kahimaru kamsyam lasyong klikti ni penrem jor ya ka jing keno im pet ka jongki ka bakim shimla perkhat ya ka ijat ka akor ka buram ha ka long briu man briu ban chu keno ya ka ofit jong lingdo bat ulingdo bakiladi ya kani kasnat sya ka hima jirang den rei le se nakaliang jongi ru ngim dakwa ban ya ya tan syata ya ka jing keno ka jongki namal nakaliang ka ofit jong lingdo ni pensyai bakam don ka bakum kata ka jing yadi ya thiet ya kahima ka et ya kisnat jong kahima syaki wei pat kahima handrei ni persang ban yada ni persang ban sumar ya kamati jong kahima ka banyi ngiladon nadu kasnam arja khat khandai ko manglaong menet ter nakaliang kahima ngilahiar hadu sejirang hakasnam arja khat khandai ban let ya kendu ya usim jong kahima jirang bat ya ka executive dorbar jong u bangin ya kran ya ther halor kani kamat tenang taru nakaliang kahima ngilet sa district council bonsen hakapor ka jinglong jong iba penyat sing sim bat iba latip lang khatongor ni ya kran syat ya kani kakam kibabun ki siti ngilapha kumno baka council kan pendap no batkan ai no ya karai hakabede bat kani ka jingbom ya sultu jingmut la se ka jingbom yat bet ka sensyal kadar hapring jong iki atli ki hima
Te kini barok ki kam menta nakaliang kahima ngim don ni ai ban ong hendai ka don hakakti jong ka council badan buram jongi bahkan sa ya karai ka bakadu hakabaya dei bat kani ka kam. Te kumta kani ka snat kumba kalong menta nakaliang kahima ngimpat syamla ino yaki hendai ni kat kum ka nong rim ka jungi kalong bangi tep baka hab apo kahima soyong kata hingis kam manong baka snat hima matu mau temur baro kawai ka hab apo uput usam baka jing khmi ka jongi tementangi persyangpat kumno banwan ra ya ka jing stu jengmot hapdeng kahima soyong bat kahima jirang kenang baka ni ka kam kan long da kalenti ka itenat hadin baka council jongi kan ai ya karai ka bakhadu te kum taru hakaba khadu hakabe dei bat ki babun ki jing kenno ang tu ngi osngeu kahima ka persyanghi ban penbha ya karukom sensar senang ki thau kumba kalong mentangi yo ki snam thau wat kani ka area soyong ka jongi kadana preng ka jing ya pat ya pra henrei hakasnam ar jakat khnai ban amphau na kaliang ki mang la sim kia ban penbet iga babun ki senang ban penyo aki ya ka jing sensar ka bet bat yo put usam ubabeng Tikidon ki saudara tu kepuat ki badan tang nyu yang ya ki kum kita nak kalian kema ngila persyang bani penbet bat mentang ngila banwan ra ya kajing ya bet ya kajing ya teli jon ki pan nong syang senang kasinong jabar kasinong kerang bat tuwe ki senang ban mentaru ka hima kabun kam ha ka ban penbet ya kebekum kini ki jat ki jingjia ki bana kalian kasinong kata ki mami ki bun ki jingkulmar lani ki jing snow ya perdimot ka hima kasim kiai kita barok kumno banwan ra ya kajing ya stu jengmot kumno banwan ra ya kajing ya long kawai bat ba knang ba kajing ya sensar senong sensar thau hapo ki senong hapo kahima soyong kan long kabe itenat te kum tangam don sibun ban ong hendrai tang ka bakhadu kalong bat ngakhat ngaweru ya kini ki kun ki hajar jong kahima soyong ki bakam ki baong ba ki don kata ka shetri jong ka JSC lada ki don kono Lese nakaliang jengi ngikot ya kiru bakin wan sekami jengya keren banya ajeng mot lani banya tirlem bat hima ka ka babhatam banyin le nakabenta ka buram jong ka hima soyong hibaro kuwe bat nakabenta ka syong suk syong san bat ka jingyat bet ka jing sensar hapo ka hima hibaro kuwe titang kini kintien ke ba ngadan ban penpau kini por kublai sibo